Te mynta ngan batai ïa phi kumno ban add fund ha Alight Motion mo. Te ha kaba nyngkong eh sngewbha like, share and subscribe my video. Te step one, leit na Google. Ynda la leit Google, search. Search hangto DAFONT, Dafont. Nangta ban search. Ynda la dep search, touch ha kato Dafont. Touch hangto Dafont. Te la mih ki font mynta. Kano ka font mo phi kwah ban download. Te ngan download ïa kane BALLISTIC. Ngan download ïa kane mo. Te phi te download katba phi mon mo. Kano ka font phi kwah. Te ynda nga la download hangne, la dap. To la thoh open mo. Te back shakhmat, back waroh. Nangta ban leit file manager. Ynda la poi hangne file manager, leit hangne to ba thoh download. Leit download. Te phi la ïohi ïa kane ba thoh BALLISTIC to zip. Kane kato ba nga download mynta mo. Te touch ha kato. Ynda phi la dep touch hangto, la mih kane extract all, extract, extract to download. Extract. La dep extract successfully mo. Te nangta pat back shakhmat. Leit ïa u apps Alight Motion. Nangta pat plus. Te create project. Te ngan thoh ine da ka name jong nga mo, te phi katba phi mon. Ngan thoh MITRE, Mitre Entertainment. Nangta pat leit eye color, eye color white. Nangta pat te ine font, te ine ki font, Roboto regular. Nangta pat view all font. Ynda phi la dep view all font, touch ha kane lai tylli ki dash. Ynda touch ha kito lai tylli ki dash, leit import font. Import font, leit file. Nangta pat leit don hangne, leit download. Ynda phi leit download, te phi la ïohi kane BALLISTIC 2. Touch ha kato, nangta pat touch session pat, la dep export mynta. Peit. Kane la mih ka trai doh BALLISTIC demo. Mynta ngan add. Peit. Biang na, biang. Tang kumta paralok, khublei shibun.